Isynei ïa nga, ko Blei, namar ki briew ki kyrdem ïa nga. Baroh shi sngi ki dusmon ki thombor ïa nga. Ki nongshun jong nga ki kyrdem ïa nga baroh shi sngi. Ki ïadon bun kiba ïaleh ïa nga da kaba kop sarong. Haba nga tieng, nga buh ïa la ka jingshaniah ha me, ko Blei, bad ha ka jingkular jong me. Ha U Blei nga shaniah, ngan ym tieng ei ei. U briew ban ïap u lah ban leh aïu ïa nga? Baroh shi sngi ki pyndik ïa nga, ki jingpyrkhat jong ki baroh tang ban pynsniew ïa nga. Ki ïasynjuk lang, ki ïarieh ap thap, ki ïapeit syntiat ïa ka leit ka wan jong nga ban kynrup ïa nga. To leh kylliang ïa ki, ko Blei, namar ki kam dakait jong ki. Ha ka jingbitar jong me, to pynlim plar ïa kine ki briew. Me la tip ïa ka jingsympat, bad me la buh jingkheiñ ïa ki ha ki ummat jong nga. Hato kine kim don ha ka kitab jong me? Ha ka sngi ba nga khot ïa me, ki nongshun jong nga kin sa phai dadien. Ïa kane nga la tip, U Blei u don bad nga. Nga shaniah ha U Blei, bad ha ka jingkular jong u nga ïaroh ïa ka jingkular U Trai. Ha U Blei nga shaniah, ngan ym tieng ei ei. U briew ban ïap u lah ban leh aïu ïa nga? Hooid, ngan pyndep ko ba halor tam ïa kaba nga la kular, bad ngan ïaroh ïa me, namar me la pyllait ïa nga na ka jingïap, bad ïa ki kjat jong nga na ka jingtep, ba ngan dup ïaid ha khmat U Blei ha ka jingshai kiba im.